Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi. Ha kane ka video kaba mynta sngi ngin peit ïa kine ki post kiba dang shu lait thymmai hapoh Meghalaya. Subscribe ïa kane ka channel bad turn on ïa u notification bell ruh khnang ba phin ym duh ïa ki video kiba ngi upload. Sa follow lang ruh ïa ngi hapoh ka Instagram. Kane ka dei ka Instagram account ka jong ngi. Ïa kine ki post la pyllait da ka Indian Council of Agricultural Research lane ka ICAR mynta u bnai 2021. Ki kyrteng jong kine ki post ki long kumne: Young Professional Finance and Account bad ka Young Professional Administration. Ka last date lane ka tarik kaba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki application ki jong phi ka dei ha u 6 tarik bnai November 2021. Ïa ka post Young Professional Finance and Account kaba lait ar tylli, ka salary lane ka tulop ka dei 25,000 ha ka shi bnai. Bad ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 21 snem, bad kaba heh duh ka dei 45 snem. Kan don ruh ka upper age relaxation ïa ki Scheduled Caste, Scheduled Tribe bad ki OBC. Ka educational qualification ka long kumne: phi hap ban pyndap ïa ka B.Com lane BBA lane MBA ha ka finance, bad phi dei ruh ban ïoh minimum 60% ki marks por ba phi pass ïa kine ki exam. Bad phi dei ruh ban don minimum 1 snem experience. Kan long ruh ka advantage ïa phi lada phi don ka knowledge ha ka IT application, virtual meeting platforms, bad computer skills ha ki MS Word, Excel, PowerPoint, Tally bad kiwei kiwei. Ïa ka post Young Professional Administration kaba lait ar tylli, ka salary lane ka tulop ka dei 25,000 ha ka shi bnai. Bad ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 21 snem, bad kaba heh duh ka dei 45 snem. Kan don ruh ka upper age relaxation ïa ki SC, ST bad OBC. Ka educational qualification ka long kumne: phi lah dei ban pyndap ïa ka graduation ha kano kano ka discipline, bad phi dei ruh ban ïoh minimum 60% ki marks por phi pass ïa ka graduation ka jong phi. Bad phi dei ruh ban don minimum 1 snem experience. Ïa kane ka post ruh kan long ka advantage ïa phi lada phi don ka knowledge ha ka IT application, virtual meeting platforms, bad computer skills ha ki MS Word, Excel, PowerPoint, Tally bad kiwei kiwei. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kane ka post, phi hap ban submit ïa ka application ka jong phi ha ka PDF format sha kane ka email address recruitmentcell.icarneh@gmail.com. Bad phi dei ruh ban phah ïa ka full biodata kaba la address sha u Director, ICAR Research Complex for NEH Region, Umiam, Meghalaya. Phi dei ruh ban phah ïa ki scan photocopies jong ki certificates bad ki mark sheets ki jong phi na ka class 12 shaneng, bad phi dei ban self attest hi ïa ki. Phi dei ruh ban tah ïa ka recent passport size photograph ka jong phi ha ka application. Ka official notification lane ka notice kaba la pyllait hi da kane ka ICAR nga la ai hapoh description jong kane ka video, te phi lah ban download ïa ka bad phi lah ban pule lada phi kwah ban tip shuh shuh shaphang kiwei kiwei ki details.